Kat badang mi kisngi, ninang yoi, basibun ki mi shakmat, kinoi lam seng halang baper, ban kersyan ni kinoi hikai ki basyong yakhi hasilong. Bad hakamit jong si tarik unaitung, u presiden ka RBYO, ba bayate lapang, ulawan ban senran, bad penshingan lang yakani ka jingsyong yakhi kinoi hikai. Bad nakaliang jong ula penramcur ya ka jingle, bad penslam, ka sorkar MDA, ban ai ka jingdawa kinoi hikai, ki basyang yakhi hadu mentang. Kinoi kai kan thai bat sinrang kimbang se ban lahap ban I ya ki khon ti ya ka ying kasem ban dawa ya ka hok ka jungki ki kham dawa ya ka no ka bomde henrei ki dawa nak munta ka hok ka jungki henrei kumba ni layu I hadu kani ka sngi kamit ka bamenta nakaliang jong ka sorkar MDA haka jingelam jong ka NPP u kanrat sangma u klem pasimlalra ban ai ya ka jubam nakamenta kini ki nohikai jong ka fastam ki badai jong ka adhong deke ke ban nakaliang ka jingi ka seng ni dawa ha ka por ni dawa ya ka sorkar MDA haka jingelam jong ukrat sama ba ka sorkar MDA kala dei ban ai no ya ka rai ka batikna ban pha no ya ka order syakini ki no hikai jong ka fastam namar ba kumban nilayo ya ka jingtip ka bamulu mala ha kani ka janmet ka menta nakaliang jong u ba preston tensong bulong u deputy chief minister ula penmi ya ka jubam ka bolong ba ula ai ya kata ka kebak kita kinoi kai kidawa denrei nakaliang kecing kumagaseng kidawa ya ka sarkar ba amdei bancuban penbit kai ya kinoi kai mapi kibron hakasuki kibyang katulok kibyang ka skim kibyang ka jingyo denrei perkhat lem nakabenta kinoi kai kibalong ka lawai nakabenta ki kena kibaret hadu kisamla nadu ki badang le school hadu ki ba late class ro kumju ki college ki baper nak kata kadau kinoi kai ki de ki ba ai kata ka jingnang ji start ki ba ai ka jingtep nadu bangi pule ya u ABCD hadu Z nadu ba ninyo ya number 1 2 3 hadu 100 ni tio ka jingnang ji start ling ba kinoi kai indrai ni I penban ba ka sarkar ka nyoben kumbangi nsuang nadu kisnem ki baladep no hadu jungli sistem arjakan reo kumba ke kita ka bakilayo na kaliang kinoi kai habade bat kata ka fix salary ka jungki indrai nadu 2016 hadu 2022 ubade hadu mentau senam na kaliang jongan explanation of school na menta ki kena ban ai ki jing hikai po ki school ki baper kanong ka jing donong ka bakrau telada ka sarkar kana hikuman kamut ba nakaliang jing hikai ro kanang teng ka jing hi te kalong ka jing donong ka bakrau te henrei nakaliang ka junga kum presiden jung ka RBO bat nakaliang ka jung ka seng hi borok ka wero ni dawa mardor na ka sarkar baga de ban simno ya ka rai ka batikna ban supharu da ka jing tho om masukran tang da tin ha pomin henrei sloba ban pha da ka jing tho sakin hikai da ka banya menjurlang bat nginyo ro ya ka agreement de lada ka sarkar ka sngok sisa bakala ban ai kata to ai no ya ka agreement bat ngine pai ya kata ka agreement te bat nakaliang ka jungiru bat nakaliang kum ino hikai jong kini ka school ad hoc ro indio ban senge no ondang ngile I ya kata ka agreement ka jupi de lada ngimpat I kita ka agreement ka jupi lada pisukran tang hamit kamut ba nginang ne syakmat ro nginang ai teng biang ya kene ka jingi ka jungi kanlong ka banang khamhe susu ro te nakaliang ka junga tangini hikintin te nga ai khuble lang ya bro kini ki no hikai ki boleh simenta bat ba lada kiwero ki bomdan lang ne ka por bat lada nginang teng ya kene ka jingi kamut ba bro kino hikai kinewan panisi menta bat kiriu pai ba ro
Kiba kuat bani simenta bani ai mesim, milak bani yawan bani ai mesim ladakan surkar kadang yai kuman. Menisbun.